Ka jingkynmaw ka lah ban jah ha kano kano ka por, hynrei ka jingïeit kaba shisha kan ïaisah. Paralok, kane ka dei ka khana shaphang u Mark bad ka Ilana. U Mark u dei uwei u heh office uba khraw bor bad uba tbit bha ha baroh ki kam. U la pynïaid ïa kawei ka office kaba heh kaba don ha kawei ka nongbah. Katba ka Ilana pat ka dei ka nongtrei kaba dang trei thymmai, kaba don ïa kata ka sap kaba kyrpang ha kata ka kam, hynrei ka wan pat na ka longïing kaba duk. Ka jingïadei hapdeng jong kine ki arngut nyngkong ka sdang na kata ka office. U Mark u long u briew uba eh bad uba khor bha ha ki ktien ki thylliej. Bad kita ki nongtrei baroh ha kata ka office ki tieng bha ïa u Mark. Hynrei ka Ilana pat ka dei ka briew kaba shlur, kam tieng ïa u, ka kren pyrshah ïa kita ki jingbakla jong u. Haba u leh ïa kano kano ka jingbakla, kam sheptieng ïa u, hynrei ka kren mar pyrshah. Kane ka la pynlong ïa u Mark ba un sngew phylla, bad ruh ha kajuh ka por ba un sngewtynnat ïa kata ka jinglong jong ka. Te ha kawei ka miet, kine baroh arngut ki la hap ban leit sha kawei ka jingïalang kaba heh, kaba dei ka business meeting, kaba la pynlong ha kawei ka hotel kaba dang thymmai. U Mark u la khot ïa ka Ilana ba kan leit synran lang ïa u kum ka assistant. Haba ki la don ha kane ka hotel, baroh ki dang leh kmen ha kata ka por. U Mark u la ïohsngew ïa ka Ilana ba ka la ïam ha kyndong jong kata ka hotel. Ka dang khuslai shaphang ka jingpang ka kmie jong ka kaba dang don ha hospital. Hangne pat la ïohi ba kata ka dur jong u Mark kaba eh kum u maw, mynta pat ka la sdang ban um. U la leit ban pynshlur ïa ka bad ban ai mynsiem ïa ka. Bad hangne ka dei ka sien kaba nyngkong eh ba ka mynsiem jong u ka la jem. Te hapdeng jong kita kiei kiei baroh, la mih pat sa kawei ka jingeh, kata ka long kaba wan na u nongshun jong u Mark. Une u la pynlong kata ka jingïakajia bad ka jingkulmar ha kata ka hotel. U la pynlong ïa u Mark ba un ïakajia bad u. Bad ha kata ka por, u Mark u la mynsaw na ka jingïashoh jong ki. Te ka Ilana pat ka la bat ïa ka kti jong u bad ka la tan ïa u nangta. Te kumta, kata ka jingïeit kaba rieh jong ka ka la paw noh ha kata ka por. Hadien kato ka jingjia ha hotel, u Mark u la mad ïa ka jingmynsaw kaba jur, ym tang ha ka khmat jong u, hynrei ka la don ruh ka jingtlot ha ka met ka phad jong u. Ka Ilana, wat lada ka dei tang kata ka nongtrei jong kata ka office, ka la shim ïa kata ka rai ba kan bah khlieh, ba kan ap ïa u ha kata ka hospital. Te haba la poi hapoh kata ka hospital pat, hangne la ïohi ïa ka dur jong u Mark, ym kum uta u briew uba mynshuwa. Hangne u la long u briew uba la kylla. Um dei shuh uta u briew uba khraw bor kumba u ju long hapoh ka office. Mynta u la long uba tlot bad u hap ban shaniah ha ki kti jong ka Ilana. Ka Ilana ka la pynlut ïa ki miej bad ka sngi ban ap ïa u. Katba ha kajuh ka por, ka hap ruh ban siew ïa kata ka bai sumar ïa ka kmie jong ka, kaba thiah ha kawei pat ka kamra. Te kane ka jingkitkhlieh bad ka jingshah shitom jong ka Ilana ka la pynlong ïa ka ba kan tlot ha ka met bad ha ka mynsiem. Ha kawei ka miet, u Mark u la ïohsngew ba ka Ilana ka la duwai bad ka la ïam. Kam treh ruh wat ban shim ïa ka jingbam ban bam ïa lade. Ka la kynshew ïa ka pisa na ka bynta ba kan ïoh ban ai jingsumar ïa ka kmie jong ka. Bad ha kajuh ruh ka por, u Mark u la ïohsngew ba kane ka kynthei ka don ïa kata ka mynsiem kaba sngewlem bad kata ka mynsiem ka jingïeit ban ïarap ïa kiwei. Te ynda u Mark u la kham ïoh bor, u la pan jingbit na kita ki doktor ba un leit jngoh ïa kawei ka skul kaba don ha nongkyndong. Kane ka skul ka dei kaba ka Ilana ka la heh bad ka la san. U Mark u la kwah ban sngewthuh na kaei ka daw bad kaei kaba la pynlong ïa ka Ilana ba kan long ka briew kaba shlur bad kaba don kata ka jingshisha bad kata ka jingkhuid mynsiem. Bad u la kwah ban tip ïa kata ka jingshisha. Te na kata ka daw u la leit sha kata ka skul. Haba ki la poi ha kata ka skul, kita ki khynnah baroh ki la mareh ban leit kdup ïa ka Ilana. U Mark u la ïohi ba ka Ilana ka la bsa bad ka la pynmih ïa kata ka pisa na kata ka jingkamai jong ka ban pynbit pynbiang ïa kita ki kot ki sla jong kita ki khynnah. Kine ki dei ki khun jong ki briew kiba duk. Te haba u Mark u la ïohi ïa kita kiei kiei baroh ki kam babha kiba ka Ilana ka la leh, kane ka la ai mynsiem ïa u. Bad kumta u Mark u la kular ha lade ba un ym long shuh uta u briew uba khwan myntoi. U la sngewthuh ruh ba kata ka jingstad bad ka jingïeit ki long kiba kham kordor ban ïa kata ka spah ka phew kaba u ju ïoh. Katba ki dang don ha kata ka skul, ki la peit kai ïa kita ki khynnah ba ki ïalehkai ha kata ka skul. Bad kane ka la pynlong ïa ki ba kin don kata ka jingkmen ha ka mynsiem jong ki, khamtam ha ka mynsiem jong u Mark, kaba um ju ïoh ïa kata ka jingkmen ha ka jingim jong u mynshuwa. Te haba u la ïohi ïa kita ki khynnah skul ba ki dap da ka jingkmen haba ki la ïoh ban ïalehkai, te kane ka la nang ai mynsiem ïa u ba un long u briew uba bha. Te hapdeng kata ka jingkmen bad ka jingsngewbha, Kyndit kyndit la wan ka khubor ha ka Ilana lyngba ka phone call kaba wan na ka office jong ki, ba kita ki nongtrei ha kata ka office ki la thmu ban pynhiar khet noh ïa u Mark ba kin pynhiar ïa ka kyrdan jong u, namar ba um don shuh ha ka office bad um don shuh ba trei ïa kata ka jaka jong u. Te kumta ki la pyrkhat ba kin pynhiar kyrdan noh ïa u Mark. Te hapdeng kata ka jingkmen jong u Mark la wan pynban da kata ka khubor kaba sngewsih ha ka jingim jong u. Kumta ki la mih noh na kata ka skul bad ki la leit phai noh sha kata ka nongbah. Te haba u Mark bad ka Ilana ki la poi ha office, ki la lap ba ka jingkulmar ka la don ha kata ka office. Ki lok ki jor ki jong u Mark kiba u ju khmih lynti ba ki dei ki paralok jong u, hynrei ki la dei pynban ïa u. Ki la kynnoh ba u Mark u la bamsap bad u pynlut kai ïa kata ka por kaba u don ha kata ka office. Te ka Ilana pat, wat la ka dei tang kata ka nongtrei kaba rit kyrdan, ka la ïeng hapdeng jong kita ban ïada ïa u Mark ha khmat jong kata ka board jong kita ki director. Ka la pynbit pynbiang ïa ki kot ki sla bad ïa kita ki sakhi sabut ban pynshisha ba u Mark u long uba lui lui ha kata ka kam. Ha kane ka por u Mark u la sngewthuh ha lade ba kiba bun na kita ki briew kiba u mut ba ki dei ki paralok bad kita ki lok kiba jan jong u, hynrei ki dei pynban kita ki nongshun. Bad ka Ilana pat, kaba u mut ba ka dei tang ka nongtrei ha kata ka office, hynrei dei pynban ma ka kaba ïada ïa kata ka burom jong u. Ka Ilana ha kata ka por ka la ïeng tang marwei hi ha khmat jong kita ki member jong kata ka board bad ka la pynshisha ba ka sap bad kata ka jingshisha ki lah ban jop ïa ka bor jong kata ka pisa. Te kata ka miet kaba kynjah ka la long hapoh jong kata ka ïing. Hadien kata ka sngi kaba shitom bad kaba eh hapoh jong kata ka office, u Mark u la khot ïa ka Ilana ba kan wan kai sha ka ïing jong u. Haba ka Ilana ka la poi ha ka ïing jong u Mark, ka la ïohi ïa kata ka bungalow, kata ka ïing kaba heh, hynrei ka ïing kaba kynjah bad kaba dap da ka jingdum. Kane ka dei ka sien kaba nyngkong eh ba ka Ilana kan ïoh ban rung ha ka ïing jong u Mark. Te haba ki la shongkai ha kata ka ïing, u Mark u la ïathuh khana ha ka Ilana shaphang kata ka jinglong bad ka jingim khynnah jong u kaba dap tang da ka jingsngewsih, ha kaba um shym la ïoh ïa ka kmie u kpa, hynrei u la im bad u la sah ha kata ka ïing tang marwei hi. Bad u la ïathuh ruh ïa ka ba kata ka jingpyrkhing bad kata ka jingpyneh jong u ha office ka dei tang ka jingbuhrieh jong u ïa kata ka jingsngew kynjah bad kata ka jinglong marwei jong u ynda u la poi ha ka ïing. Te hapdeng ka jingkynjah jong kata ka ïing jong u Mark, kine baroh arngut ki la shongkai bad ki la syaid ding hapoh ka ïing jong u bad ki la ïathuh khana shaphang ka jingim jong ki ba kumno ki la ïaid lynti ïa ka jingim kaba la leit noh jong ki. Te katba kine ki arngut ki dang sngewtynnat kata ka shong syaid ding ha ryngkat kata ka jingïathuh khana, kyndit kyndit la wan ka jingsngewsih. Uwei u briew u la wan ha ka ïing jong ki ban tied jingkhang. Une u briew u dei u bym ithuh, hynrei haba la plie ïa ka jingkhang, u dei pynban da u kpa jong u Mark, uba la ïehnoh ïa u naduh ka por kaba u dang rit. Bad mynta pat la wan sha ka ïing jong u Mark ban pan ïa kata ka spah ka phew bad kaba dei ka bhah jong u. Te kane ka jingleh jong u kpa jong u ka la pynlong ïa u Mark ba un bitar. Bad ha kajuh ruh ka por u la pait ka dohnud haba u la pyrkhat ïa kita kiei kiei baroh kiba la jia ha ka jingim jong u. U la ïeng ha khmat jong ka Ilana bad u la pyrkhat ha lade ba pleng ka jingim jong u kam don ka jingsuk. Haba la wan kawei ka jingsuk, ka wan pat sa kawei ka jingsngewsih, bad kane kam don jingkut shuh. Te hangta u la ïeng ha khmat jong ka da ka jingsngewrem bad da ka jingsngewlehraiñ ïa lade. Te hangne paralok, lada ngi ïeng skhem ha ka jingshisha, ka jingshisha ka lah ban pyllait ïa ngi na kita kiei kiei baroh, na kita ki kynjri jong kata ka mynnor kiba la khum la teh ïa ngi bad kiba la pynlong mraw ïa ngi. Tang ka jingshisha hi kaba lah ban pyllait luid ïa ngi na kita kiei kiei baroh. Te kane ka jingwan jong u kpa jong u Mark ka long ba u wan khnang tang ban pyndik ïa u bad ruh ban pynbor ïa u ba un die noh ïa kata ka company bad ruh ba un ïoh ban pynbud nam ïa ka Ilana. Te hadien kane u Mark u la khot ïa u kpa jong u sha kawei ka hotel khnang ba kin ïoh ban ïakren shaphang kita kiei kiei baroh. Te kane ka jingïakynduh jong ki ka la long pynban ka buit sianti jong u kpa jong u, uba la don ïa kata ka buit sniew. U kpa jong u la wallam ryngkat bad u ruh shi kynhun ki dakaid kiba la thmu ban pynbor ïa u Mark ba un soi ïa kita ki kot ki sla khnang ba kin ïoh ïa kata ka spah ka phew jong u ha ka kti jong ki. Ka Ilana pat kaba la tip lypa ba ka don ka jingma kaba la ap ïa u Mark, kumta ka la bud nadien jong u sha kata ka hotel. Haba kita ki dakaid ki la sdang ban shoh ïa u Mark, ka Ilana ka la wan bad ka la ïeng ban ïada ïa u. Te ha kane ka por ka jingïakhajia kaba shyrkhei ka la jia. U Mark u la mynsaw jur ha ka bynta ka khlieh jong u. Bad kumta u la ïap ler bad u la kyllon ha madan jong kata ka hotel. Ka Ilana pat, wat la ka la mynsaw ïa lade ruh, ka la pyrshang ban ring bad ban tan ïa u Mark ban phet noh na kata ka jaka, khnang ban lait na kita ki briew kiba thmu ban pynïap ïa u. Te hadien kata ka jingjia, ki la pynstet ban leit buh ïa u Mark sha hospital. Kane ka miet ka dei ka miet kaba sngewsih tam ha ka jingim jong ka Ilana. U Mark mynta u la don ha ka ICU. U dang ïakhun hapdeng ka jingim bad ka jingïap. Ka Ilana pat ka la shong harud ka jingkhang, ka ïam bad ka duwai khlem sangeh. Te kaba kham sngewsih shuh shuh ka long ba ka Ilana ka hap ban jied ba kan pynlut ïa ka pisa jong ka ba kan sah ha kata ka operation ban ïarap ïa u Mark, lane ba kan pynlut ïa kata ka pisa jong ka ban sumar ïa ka kmie jong ka kaba la nang tlot man la ka sngi, kaba don ha kawei pat ka kamra. Ha kane pat ka por, ka Ilana kam tip shuh kumno ba kan leh ha ka jingim jong ka. Kane ka la dei shisha kata ka miet kaba kthang tam ïa ka ba kan jied lane ba kan shim ïa kata ka rai ha ka jingim jong ka. Te ha kaba khadduh, ka la rai ban shim ïa kawei ka rai ba kan ai ïa kata ka pisa baroh kaba ka don ban sumar ïa u Mark. Bad ka la duwai bad ka la shaniah ruh ha U Blei ba un sumar bad ba un ïarap ma u, khnang ba ka kmie jong ka kan koit man la ka sngi khyndiat pa khyndiat. Ka la shong ha syndah jong u Mark, ka la bat ïa ki kti jong u bad ka la ai mynsiem ïa u ba um dei ban kynran dien, hynrei ba u dei ban ïaleh ba un ïoh pat ïa kata ka jingim, khnang ba un lait na kata ka jingïap. Te ha kawei pat ka step, haba u Mark u la lah ban khyllei la ki khmat, te haba u la peit, um lah shuh ban ithuh ïa ka Ilana. Namar kata ka jingmynsaw jong u ka la jur bha bad ka la ktah ïa ka bor jabieng jong u. Kumta um lah shuh ban kynmaw ïa ka Ilana. Ka Ilana haba ka la peit ïa u, ka la pait dohnud, ka la thmu ba kan ym ïehnoh ïa u wat la u la klet ïa ka, wat la um kynmaw shuh ïa kita kiei kiei baroh kiba la jia ha ka jingim jong ki. Hangne paralok, ka jingïeit kaba shisha ka long kaba kloi ban len ïa lade na ka bynta ka jingbha jong kiwei. Ka jingklet ka lah ban pynduna ïa kata ka jingkynmaw, hynrei kam lah pat ban pynduna ïa kata ka jingsngew jong ka mynsiem kaba shisha. Te hadien ba u Mark u la mih noh na kata ka hospital, u dang sngew kumba u don hapdeng ki lyoh kiba dum. U la kynmaw ïa ka kyrteng jong u, hynrei um lah shuh ban ithuh ïa ka Ilana. Ka Ilana ha kata ka por, wat lada ka sngew ba ka la pait ka dohnud, ka la shim ïa u Mark ban leit ïalam ïa u ba kin leit jngoh biang ïa kata ka skul kaba ki la leit mynshuwa. Ka jingkyrmen jong ka ka long ba haba u Mark un ïohsngew bad haba un ïohi ïa kita ki khynnah ba ki ïalehkai bad ba kin lehkmen, ïoh lehse ba kata ka jinglong jong ki kan pynkylla ïa u bad ba kan pynkynmaw ïa u ba un kynmaw biang ïa kita ki por kiba mynshuwa kiba ki ju ïadon lang. Te haba ki la poi ha kata ka skul, katba ki dang ïaid hangta, u Mark u la sangeh bad u la peit sha ka Ilana. U la sdang ban kynmaw ïa kata ka jingkular kaba u la kular ba un ïarap ïa kita ki khynnah skul. Hynrei ha kata kajuh ka por, kata ka jingkynmaw jong u ban ïarap ïa kita ki khynnah ka la jah noh na u. Hadien nangta pat, u la bat ïa ka kti jong ka Ilana bad u la ong ïa ka, nga tip ba phi dei ka briew kaba kordor ha ka jingim jong nga, hynrei nga la klet pat na kaei ka daw. Ka Ilana ka la rkhie danda ïa u ha kata ka por bad ka la ïam artat. Ka tip ba ka jingïeit jong ka ka la long bad ka la sah marwei mynta. Te hadien ba ki la wan phai na kata ka jingleit kai jong ki sha kata ka skul, haba ki la poi ha ka ïing jong u Mark, kane ka miet ka la dei pynban ka miet kaba sngewsih tam ha ka jingim jong ka Ilana. Namar ka la lap ba u Mark u la thoh ha kawei ka shithi ha ka por kaba u dang shait dang khlaiñ, ha ka por kaba u dang shai ka jingmut jingpyrkhat. Te ha kane ka shithi, ka Ilana ka la lap ïa ka jingthoh kaba ong, Ilana, lada nga la klet ïa phi lashai lashisngi, sngewbha ïeh noh ïa nga marwei. Nga kwah ba phin long ka briew kaba laitluid na kine ki jingsngewsih bad ki jingjynjar jong nga baroh. Te ka Ilana pat ha kata ka por ka la nang dap da ka mynsiem ka jingïeit bad ka mynsiem ka jingsngewsynei ïa u Mark, bad kumta kam shym la ïehnoh ïa u marwei. Te ha kawei ka miet kaba slap bad kaba dum, ka Ilana ka la shet ïa kata ka jingbam kaba u Mark u sngewbha bad kaba u ju bang bha ban bam. Te katba ki dang ïashong bam ha kata ka miet, u Mark u la peit ïa ka da kata ka khmat kaba lui lui bad kaba isynei, bad u la kylli na ka, Ko mei, phi dei ka briew kaba kumno? Bad phi wan naei ban ai bam ïa nga? Te ha kata hi ka por ki ummat jrup ki la jaw na ki khmat jong ka Ilana, haba ka la sngewthuh ba u Mark u la klet noh ïa ka shisyndon. Ka Ilana bapli ha kata ka por ka la bam ïa kita ki jingbam da ka jingsngewsih kthang ha ka mynsiem jong ka. Bad hadien ba ka la dep, ka la pynshong ïa u Mark ha ka jingthiah jong u, bad ka la kdup khadduh ïa u, bad ka la mih noh na kata ka ïing da ka jingsngewsih kaba kthang kaba la don ha ka mynsiem jong ka. Ka Ilana ka la ïehnoh ïa kita kiei kiei baroh, ïa kata ka spah ka phew, ka nam bad ka burom kaba u Mark u la aiti ha ka, bad ka la leit noh ban pynlut ïa kata ka jingim jong ka, ban hikai ïa kita ki khynnah skul ha kata ka skul rit, bad ka la kynmaw ruh ïa kita ki kular kiba u Mark u la kular, ba un long uta u briew uba bha, bad ba un ïarap ïa kita ki khynnah skul bad ïa kiwei pat ki briew kiba donkam ïa ka jingïarap jong u. Te naduh kata hi ka por, ka Ilana ka la pynlut ïa ka por ka jingim jong ka ban hikai ïa kita ki khynnah ha kata ka skul. Ka la leh khnang ïa kane ban pynsah jingkynmaw ïa u Mark kum u riewshlur uba la klet noh ïa ka. Hynrei katba ma ka pat, kata ka jingïeit jong ka ka neh junom ïa u. Te lada phai pat sha u Mark, u Mark u la sah marwei ha kata ka ïing kaba heh jong u. U la peit ïa kata ka dur jong ka Ilana kaba la don ha kata ka miej jong u. U sngewthuh kumba don kaei re kaei kaba u la klet, hynrei um tip pat ïa kaei kaba u la klet. Haba u la peit ïa kata ka dur, um tip ba kata ka dei ka dur jong kata ka briew kaba long ka mynsiem jong u. Te hangne pat paralok, kynmaw ïa kane, ba ki jingkynmaw ki lah ban jah ha kano kano ka por. Hynrei kata ka jingïeit kaba shisha ka sah kyntang bad ka sah junom la junom, ka shongthait hapoh ka mynsiem jong kita ki briew kiba ïeit shisha ïa phi. Te tang hangne hi paralok, kane ka story ka la poi noh sha kaba kut. Khublei shibun ïa phi baroh.